Kipai ba nong song jong kisnong ki bakentup ya ka latu pilangku A bat B ka sen ka Nagrabil Nepali Basti Lalmati bat Jermang hapo Riboh District ka Bahapru hapo ka Jirang konstituensi kilami syakmat ban penmi ya ka wei ka sur ka bateng ban persyajur ya ka jingtmu bandi lilam ya ki jaka ki puta ki balakot da ki hajar akar syakibor ka border security force namar kane kan kata syakadei ya ki try jaka kamtam ki nongrep ki ba im jakpo da ka kamrep kamryang ha ka te ka thain ya kane karai ban yang ya kun teng ban nom island bandi lilam ya ki jaka ki puta ki try jaka ki laishim ha ka jingalang paiba lane ka public hearing ka bala pulong mentagasngi ha ka snong teranga ha ka balawan ban ajing kersanru ya kane karai da uba sostenes sotun MLA ka Jirang konstituensi ha ka jing sakhilang da uba kerwood thaba uba dei UESC ka Riboh district ha kane ka jingalang ka balawan bani simenta da palat spangut ki pajba ki badai ki try snong ba ki try jaka ki lararu ya ki jingtho boper ki balakon tho jur ya ka jingle donbor usim karaj marwen u acting sim ka himamelim bat ki menteri ki bomshem la sngap ya ka sur jong pajba nong snong henry da ka batombor ki la persang banditu ya ki jaka ki puta ha ki jingkren ki balakren nadu ki ramba snong ki nong elam ka konhon ban persa ya ka te ka jingtmu bandi jaka siki BSF khamtam uba Markus lapasam ulakon tho jur halor ka jing persang banditu ya ki jaka ki puta da ka ba shu soi bean ya ki kot isla showei ubreu bala tep kerteng kumutelang sirup lau uba don jingtmu bandipat ya ki jaka siki bor ka BSF nakaliang UMLA ka Jirang konstituensi uba sostenes sotun ulap pempau ya kasur ka jing persa ka bajur halor ka te ka jingtmu banditu lane bean ya ki jaka ki puta siki bor jong ka BSF hakaba ulakon tho juru bakane ka dei tangga jing khwan mentoi simet jongno bat ulakon tu ki pajba bakim dei ban island baru banyang halakanong rem ban persyajur ya ka jingtmu kabumla ban priang bat nakaliang jongu kumunong mikmat unyang rekat ban persyajur ya kane ka jingtmu di jaka sikibor ka BSF ndre ki jipat thame yang ki pajba kumno ban penthame nginyo ya ka ban susngap jar ndre mentang yo iya ka sabut berkiji sha halor ki kot kisla bagine ki briu kila deb ban register biso kumno na kaliang ki pajba pajlang hangne ki ya don bagine ki briu yang kila khen kum ki merat ki mereng om de rutang kum ki merat lalong kum ki nyut ki nyer layo so ki jingkren mun bu hasu khamat balo ong kene ki jaka ka dei om don mana kalong tangka khrau une uba ai ya kana kentin bakane ke jaka badan nangne nong tengah syathi sepni kadai ka khlau omdan mana udai ubielo jongka billing station jongka Nagrabil balai umtip ba idon isnong ulong bilo halor jongna jogi tei kiba hap polling station Nagrabil tangki polling station kibadan nangne syasepni kan tengah polling station Jerman Police Station, Unsen Police Station, Nagrabil Police Station, bat ke Penggere Police Station, ke Penggerbi Police Station, kat kita di Police Station, nanya di sinong di badan ni kena dijaka, unut ban ong ka klau sudah omdan beriu, omdan mana, kedai kejing, temu ya kakam, ban ibeng yangi, ban kini juar, om judan kumune jag beriu, ubayarang kador bat uksod. Kat kita ki mensim yo I hangne tangki khunlung na ya khen ki lamba kat no gidon ne unut pan ong ka dei ki jongu ko bakhat ar hajar akar hatona kaliang jung ki pajba ng snong ki biadon hakene kal caka biahun bakare ki jongu biahun ban IT hao sai ngin jai kadai ka jongi layap laim hangne ngin jeng lada poi hakaput ke bakuna nginomi nginyatur syafran kajaka hangte bat hagatu ka pola thanda hadin ka jingami jong upajba teka ei ka badon cylinder jong kane ngimyo jingsai tang kane ka wei ka kot bat henry ka bapau ka bali ship hadin ka tulak hi biang ujumai ka jing sawa ka baong ba ngi hangne ki jaka jongi ladep di sha udailang chiruk lau ngimpat yo ki kot kisla ban yo ya kita jing pen shisha ngila persyang banwat ngila persyang kilat
Ngilabu ya ka complain haka kha ka lai tarik. Ubanai khatwe ar hajar khat pra ha us im jong ka hima malim. Ya ka bala tho shai kumne ka subject tho shai kumne. How acting sim hima malim sim chip ki menteri ki lengdo ki longsan bat ka dorbar. Ka subject kalong ka jingya di jaka pathar ha ki riu shim kabu shaki thanyum lathum sen Nepali bosti nakrabel pilingku an be lalmati jermang sha udelang chirup baca ki sipai Assam Rifle Handre Kade BSF fakitipor la propose ya ka project paim badan buram halor ka subject bala kadeu haneng bat katkum ka map bala sulang hangni niwan banujor persya halor ka jingya di athit ki jaka klaim ke jingtip lang ki para markhap bat klaim yui markhmat kumba julong karukom ban nadu nangno bat shadu shano ba kilaya di yathit kum tangi kerpat ya phi ba phin pensange no mador khnang banlaj ke jingklumar namar ki don bun ba ki nongrep ki badon ka bri ka bsa ka ba ki laju rep juriang baro sikata sya kane kathany bat lada kan long ha kane karukom lada ngindu no ya ka hok jongi kinong rep bat shano kane karaj kan bu pat na ka banta kalawe jongi ka bansawan ar hajar ar khat riu ai ha ka bai dei ka jingkul mar ha ka bai dei bat ka jaka ka bala register sha u aisel bat hangne ha kane ka registration hangner kaladon ke jing klumar namar hangner la chule sop claim ke jing tip jong ki 5 umlathu ki 5 pangkersi ki 5 paham jula ki 5 nakrabel ki 5 umsen te ha ka tu kapor laiwi shai ba uneu aisel sangma da ka jing thok yok pa jong u badang e mu thok let dulen ro marak idon hangne khmat jongi impat yap he is still alive but made to be an expired person in the registration upa jong aisel areng aisel sang en sangma layang ne but upa jong aisel en sangma ubade udulendro ke marak latho hangne let dulendro marak hangne lami kajingya klumar bat kakum kajing complain kalabai kabalami naka hanyau trap naka seng bahalang kabangitip kan hanyau trap National Youth Front kilabu ya ka complain sya ko office jong deputy commissioner Ribhoi district Nongpo bat hangne layo ya ka jubab ya ka balatho syai naka office jong UDC to the sub-register Ribhoi district Nongpo complaint for selling the land situated at Nagrabil Terenga. Letter number ladep mention hangne but kikentin kibawang kumne. Madam, with reference to the subject cited above, I am to forward herewith the letter mentioned and the reference received from the President and General Secretary of Neutrep National Youth Front Northern Region, which is self-explanatory, and also you are requested to keep the matter in abeyance to register the said land until the dispute land is settled and free from counterclaim. Jaka kejuki ngai kejing kublai ya baru kipai ki riot jong gane ka riraj ki bayar don lang hang ne ban sakhi ban pin pau ya kada ka jing persa ka jongki hakaba ki reu sim kabu ki kwa ban dito ya kita ka jaga ka jongki ko ki parlok baro ki bedon na gine kapur ngayeng hane da ka mensim ka basokya hado kata-kata habang ayos ngo haba pipin ngo hangaya ka jinge ka baba pipi kendo hadin mga job ya ka election
ngala perkhat ban le ban wara ki developmental works ki ban yarap epi ki pai ki riot jong ka ne ka dong ka than Henry tang ka tu ka nip nai na yos ngo ya ka kubor ka ba sosi ka bakta ya udok usuk ka bakta ya ki pai nong rap hi baro ki ba don na ka ne ka dong ka than ka bakta yu pai yu riot jong ka hima ngas ngo ko ban ong ni pi ko ki pai ba UMLA jong hi on don ringkat bat pi ki pai ba na ka ban ja kan no ka mo ka kam pian halor ka jingpu ban dito e ki jaka segi bor chaka ta BSF la ne segi no ki company ngawan ang ne ban om program yano yenoro henry ngawan ban snap ya ka jinge ka bawa pi ki pai ba pipin sgo komu MLA upau jong pi ubama pi pila jit nga haban wan namar ba ngayo sgo ya ki kubor ba ki pai ba ha ka ne ka dong ka than ki shong sir ta ka mensem ka jinge tiblem ko ki perlok baro ki badon ha ka ne ka dong ka than baro jong ka ne ka rirai hakapor ba piwan ban sim ya ka jaka pila pen I ya ka ta rap karyang jong pi lengkat ka jing trash tom ka jong pi ban pen em ya ka yeng ka sam ki khon ki ti hado kine ka sngi ka ba menta Henry kalong ka ba susi bangan yos ngo ba na kaliang usim ukme kwa shu ban snap ya ga jingur ka jong pai urayat kane ga dai ka kam ka ba ko mu nong mi khmat nga ha ban wan shong pai ba ha bang yo snow ya ga jinge ha bang yo snow ya ga ta ga jing jin jar ka jong ki kun jong kane ka ri rai ki ba ha kane ka conscience ka ba David dekmi daw MLA jong ki ai ba baro komu nong mi khmat nga so ban ong epi na kalian ka government kai man se mi kinong rep kitau kilat kilenti kumno ban yarap ikinong rep ban nang pin scam ya kata ka rep karyang kanang ba ka jaga ka dong ka thai ka jongi kan nang kiu 2/3 of the population are like live benta it depend naka agriculture it depend isania naka rep karyang but ki khon ki hajar ki pa ki rayot ki badon naka ne ka than naka negeri rai ki em naka rep karyang so si hamayos no nakiri orang ba nakipat ba baro ki balapin snow au MLA bad ringkat hakane ka sngi ka ba pila yemi pat ba ilayami nakaliang ki kasi nakaliang ki garo nakaliang ki karbi ba nakaliang ki pat ki rayar baro ki badan hakane ka rirai